Baroh na nga bad na phi ngi tip bha shaphang ka pisa. Bad baroh uwei pa uwei u briew wat u khunlung khynnah haduh uba la san la rangbah u kwah ban ïoh ïa ka pisa. Bad kaei pat kata ka pisa? Ka jingkylli ka long mynta. Ïa ka pisa la pynkyrteng ha ki ar tylli ki jingmut. Mynta to ngin shu ïa phai khyndiat lyngkot eh halor kane. Kaei ka pisa? Ka pisa ka dei kawei na kiba u briew u donkam ha khmat tam ha baroh ki jait jingdonkam. Khlem ma ka ngim lah ban thied ïa ka bam ka dih, ïa ki tiar ki tar, ki jaiñ ki nep, wat ïa ki dawai dashin ha ka por ba pang ba shitom. Bad baroh kiei kiei ki jingdonkam khlem ka pisa ngim lah ban leh ei ei ne ban ïoh ïa kita ki jingdonkam ba ngi ngi donkam ha ka jingim. Bad da ka jingdon ïa ka pisa ngi lah ban ïoh ïa kiei kiei kiba ngi kwah ne kiba ngi donkam ha ka jingim. Ha ka juk jong ngi mynta lei lei ban im khlem ka pisa ka long ka jingim kaba sngewkordit bha, namar ba la jan baroh ki tiar ki tar ki jingdonkam kiba ngi hap ban shu thied da kane ka pisa. Kumta ka pisa ka dei ruh kawei ka jingpynsngewbha ïa ka jingim u briew. Bad bun bah ki briew ki khuslai ha bym don ka pisa ha pla. Hynrei haba don pat ka pisa ha ka pla, ka pynum wat ïa ka snieh doh u briew, ka pyni bha briew, ka pynshong um hin hin. Teng teng haba peit ïa kane ka juk kaba ngi im mynta lei lei, i kumba ka dei ka pisa kaba la thied wat ïa ka jingïadei para briew, lane wat ïa ka burom ruh. I kumba ka la thied lut da ka pisa. Namar shait ïohsngew ka kyntien ba ïa kiba biang ka pisa, ka burom ruh ki kham ïoh. Ngam dei ba kren beiñ ne kren shut ïano ïano, hynrei nga kren katkum ka jingïohi. Kumta haba ngi don ïa kane ka pisa, da shisha ka pynsngewbha ïa ka jingim u briew. Tangba kynmaw pat tang kawei, wei la bakla ha ka pisa, ka jingim ka la jot, ka la khuslai, ka la lynga bad ka pynpisa. Bad haba bakla ha ka pisa, kan poi ka por ba kan pynpisa ïa u briew, haduh tang ban thiah wat ban im ym kwah shuh, namar ba la sngew lynga pisa palat ka jingmut jingpyrkhat. Bad haba ngi bakla ha ka pisa, ym tang ba ka pynjot ka pynlynga pynpisa, hynrei ka lah ruh ban pynkhie wat ïa ka thma. Namar na ka pisa la mih bun ki thma, la ka long ha ïing ha sem ne shi paralok ne hangno hangno ruh. Wei la bakla ha ka pisa, la khie ka jingïania, la khie ka thma. Kumta dei kine ar tylli ki jingmut ba nga ong, la pynkyrteng ïa ka pisa ha ki ar tylli ki jingmut, kaba nyngkong ka long ban pynsngewbha, kaba ar pat phi la bakla, ka la pynpisa. Kumta ngi hap ban nang ban pyndonkam ïa ka, lada ngi nang ban pyndonkam ïa ka, ka pisa ka dei ka jingmyntoi kaba pynsngewbha. Lada ngim nang pat ban pyndonkam ïa ka pisa, ka dei ka nongpynkhuslai, ka nongpynlynga pisa ïa phi bad ïa nga. Kane ka long ka jingbatai ba lyngkot ba ngin long kiba husiar.